Hadian bun benai lenter, kajing dawa jong ki khun ki hajar jong ki hima sok yong, ban weng no yu lung do jong kani hima, halor ki babun ki jing keno, khaduk khadwai kani ki jing dawa kala urlong, habaka ki HEDC kala rai ban weng no yu lung do, ubarim jong kani ki hima, kabala penhun ru ya ki nong sok snong jong ki hima sok yong. Hadian baka Khasi Hills Autonomous District Council kala weng no yu lungdo ka hima so yong uba Sempang Taba ha ka sipau terek menta ubnai kala lengkot arajar arpulai ki khun ki hajar jong ka hima so yong ki bahapo ka satri jong ka Joint Action Committee kila ai kublai kerpang ya ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council balas ngap ikijing dawa ka jong ki kabala sateng mentala bun benai bat bantung bujili pat yo ba si po long ban kmi si po re ki kam jong ka hima hapo ka jingelam khamat jong uba porning shabong kani ka kenhun jong ka GAC kala ai khuble ya ka HEDC bat ka kermen ru banang ni sakhamat on sala ban weng no iki babun ki kam ki balayat bakala bat ba on la ban penbet pat ha kalenti ka babet tengi ai khuble ya ki ba kam dam dadai ka jing sim khya lang ka jong ki ngasoba ka jing dawa jongi kan poi chak thong jong jing job te ka jing dawa ka jongi ka long ba ni la ya dawa ban suspend yu te na lia ka susul ha kan ka sti ka ba ha ka arterik December arjar ar kala pani ba kala suspend no yu ba Sempang Taba te halor kata kan rim ni so ban ai khublei ya ka district council bat ikine ki kli jong ka council ki ba la pendap ikine ki jing ujor ki jongi te sawai pat ka banta ka ba ni kwa ban kan hang ne ka long ba lengba ka jing sim khia jong ka susil mentah kila don ki senong ki ba layo no ya kasanat don ki senong hapo ka hima sayong ki bom siam layo ya kasanat trekam te ka don ka jing huri hura ka jing ele politik ber kiwe pat te hendrei ngi ba mentah kala hapo ka jing pet ka jing sensar jong uba administrator uba si polong kil don likely ki senong ki ba ki layo ya kasanat kum ki ramba senong tengi su ba kadai ka jing kerku ka ba kraw na mentah hima sayong bat ni kermen ru ba si polong udang trei bahai ka kam bangla dangla pentelun khnang ba kanlong ka jingker khu na menta ka sinong ka thau hapok ka hima sayong hi bro ka we te sawai pat ka bangi kwa ban kan hang ne kalong ba halor ka jingelam ba kala jong ki kato kat ne ki badai na ki political party ki ba ngim so don kam ban ya thu hang ne ki ong ba om don kam e ban lech store ya ka ne ka kam ki kam habai dei bat ka kam rang ba snong ka jing bom yo sanot on sale hapo ka on layo acting da uwe te kane ka bangi kwa an pansai sen leng ba jong pi ki la thai khubor ba kum kane ka jing kran ru kalami na kita ki gila ban ong ki politician ki ba persang ban lamba klai ki hun ki hajar jong ki mas yong bakin namlech sa sel ne kim lech kan du yo administrator bakin pan ni kita snap ki we te na ta kadaw ni kan tu ki rang ba sinong na ki sinong ba per po ki mas ayong ba kin lek cha administrator ban pan ya sanat khamtam kito ki bom yo sanat khamtam kito ki ba la sya penduk no ya hok jong ki ba la sya le politik bro kata kin yo ya sanat te kata long ka jing kentu na kaliang jongi kum ka JSC ki khun ki hajar jong ka mas ayong ya ki rang ba sinong ki ban po ki mas ayong hi bro ko we te sawai pat na ko ban ong ba habai dei pat ba ka jing tuklar jong ni politician kidon ki politician hapo ka hima soyong ki bale isu politics yakne kam hima sima ka jongi nakaliang jongi kum ka JSC hi nadu bami hi ngidon ha pedeng yem siam la don ling bat no ru ki politician bat ka jing thu jongi hi kalong ban yakhun lane ban penyo ya ka hok jongki rang ba sinong bat ya ka hok jongki hun ki hajar jongki mas yong hi na po te kidon ki politician ki ba persang ban nyalam bakla ban tuklar har bai dei bat ka jing thung administrator nakaliang kan susil te nakaliang jong ka joint action ki committee ki khun ki hajar jong ki mas yong ni kran nak basa ba lada ka susil ka pensangap ya kita ki politician ki ba yele sri kli ban pen huri hura yang jar khadar nakaliang jong ka JSC ngin sa simpat dak senjang ka batang e ni kan nak basa ngim kwa asu ba kajing kenrum kenram hapo ka himas yong kandon